Na ki marjot sha ka jingmaramot bad die pateng ïa kiba la dep die teng. Ka dukan RPS ha shnong Saiden kaba lum bad shna pynbha ïa ki tiar rim. Phi lah ban ïoh ïa ki mar second hand, ki tiar kali, ki tiar ïing bad kiwei kiwei. Wat bret pathar, lum bha ïa ki tiar, wan ai sha ngi, ngin pynbha ïa ki. Ka jingjia ïatyngkhuh kali bad ka jingbakla ñiah jong ki nongñiah kali ha kawei ka jaka kaba long khongwaiñ bha, kaba don ha ka shnong Shangbangla ha Ri Bhoi District, bad ter ter haduh shuwa ban poi ka shnong Umling, ka ju jia bha na ka por sha ka por, kaba ka jingjia ïatyngkhuh kali bad ka jingnoh jong ki kali sha riat, khamtam kito kiba pynher stet ïa ki kali jong ki, kiba kit ïa ki jingkit kiba khia. Hynne ka janmiet ruh ka la don ka jingjia ïatyngkhuh kali ha kane kajuh ka jaka kaba dang hap hapoh ka shnong Shangbangla ha Ri Bhoi District, ha kaba kawei ka kali kit clinker kaba dei ka kali 12 tayar kaba don ïa u registration number AS 23 BC 8378, kaba thmu ban leit sha Guwahati, kaba lehse ka jingkhia jong ka jingkit bad ka jingkhongwaiñ katei ka surok, kane ka trok kit clinker ka la jam sha kawei pat ka liang kaba ki kali kiba kiew sha Shillong ki ïaid. Bad ha katei ka jingjam sha katei kawei pat ka liang, kane ka trok kit clinker ka la lymbup ïa ki artylli ki trok LPG kiba kit umphniang, kawei kaba don ïa u registration number AS 01 DD 7762, bad kawei pat kaba don ïa u registration number AS 01 DD 7763. Ha kane ka jingjia ki nongñiah bad ki nongbud jong kitei ki trok kiba shah lymbup ki khlem lei lei, hynrei u nongñiah jong katei ka trok kit clinker u la mynsaw bad marmar hadien ka jingpyntip na ki briew kiba lap ïa katei ka jingjia sha ki bor pulit jong ka Nongpoh Police Station bad sha ki briew jong ka National Highway Authority of India, la pynkit noh ïa u nongñiah katei ka trok sha Civil Hospital Nongpoh, bad na ka liang jong ki bor pulit ki dang leh ïa kaba donkam. बहुत भयानक, तीन गो गाड़ी है। हाँ, तो तीन गो किराना और लगता है, चार गो किराना सब होता है। कहूँ तीन गो किराना।